Kari Israel kadan hapadang jingakun kebajur persya bat kekenhun lehnoh Hamas jong kari Palestine bat baroar yang mamla kila duk palat marsi hajar ngut ki mensim briew kentup ki kentai bat senrang. Kekenhun lehnoh Hamas kalau hiar thma kendet kensan daki hajar teli ki namding ya kari Israel menha ka nyau tarik urisau arjar apulai. Dagi hajar ngut ki sipai Israel kila syak batha ban let yakun ya ki lehnoh Hamas haki benta basyati bat ki kor siat lingba ki lingsun kila ther ya ka Gaza Strip. Ki kubor ki athu bagi dan palat khat pra hajar ngut ki nong snong kari India ki Sahkut ha Israel nakadaw ka ning kathma pat bon na ki dei ki balik trai ki riu tibet ha ka information and technology lambat ki khana puli bat ki we ki don bon tli ki agency ha Israel ki bashim nong traineri India kum ki bari ki balatemen bat ki we laong bagi dan palat prapusan hajar ngut ki ju ki beritin rai nari India ha kategori ki kubor ki athu baka long kaman kampat long ka basngan Henry ki jaka hagi bentar nong ba ki kam sngan habayu nujor bat ki weipat ki nong patch nong nari India sa Israel kalas dang hapadeng ki snam khat khandai spa sanpo bat khat khandai spa rupo baragi khindiat snam baladam ki ju na Mizoram Manipur kilakin ria sa Israel Kari USA haka khandai tarik urisau arja apulai kalakam ba khandai ngut ki nong snong jongka bat ki weipat kiri kila ja na ka jingsha hiar thma kari Israel haki lehnoh Hamas Arf khandai ngut ki pilgrim na ka jilla Meghalaya ringkat UMP ka Raja Sabha Dr. WR Kyrwoh kila yo ban mi no na Israel haka pratarik urisau arja apulai bat lekpai no sa Egypt haka weipat kaliang menteri yadari kari Israel Yoav Gallant ulapen bena ban khang ya ka let kawan sa Gaza Strip ka jaka ka badon bor da ki lehnoh Hamas bat kum juru ka jingpen poi bam nalor ko ka jingplip boarding bat ka jingkhang ban pen poi pniang na kani ki jingsha hiar thma kini ki laisngi da ki spa ngut ki riu pat ba kila yap bat kari England ru kala kam ba shipo ngut ki briu jongka kila ja Laong ru pada ki pongut ki briu kila syara bor ha ki lehnoh Hamas bat ki lehnoh Hamas kila kam basau ngut na ki kila yap namar ka jingsha siat ha ki namding lingsun Menteri rang badu kari Israel Benjamin Netanyahu ulaong bakari jong ka don hapadeng kathma ka kenhun lehnoh Hamas kari ka kenhun ka bala Krisyan na kari Iran bat kila sensyar ya ka Gaza Strip na do usnam arjar nyo Kani kejaka ka kudup palat million ngut ki nong Palestine hapo kejaka ka batang shispa saupo square mile kejaka Kongret kino Yeah, Happen to check up and I not say antia ya Ila banet la syam tayoru Sele yu Dengan siam kendian Slam kendian Ti takadaw kolong kapakong san ban pat ya kapor Kalau ke badan kam ban letas ya ke kemishwa bandap lai benai ba armet kenang ba ikelung enom yo yu kenyang HIV haka ba ikmi bat ikelung ken yo kecing em ka bakai ka bakya bat imslam Dor jong kapor HIV control patas HIV ya lade haka bor ba phile check up ning bang haba armet